Ka Jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Haba ka sngi jong ka Pentekost ka la poi, baroh ki la ïalum lang khrui shi jaka. Kynsan kynsan la wan ka jingsawa na bneng kaba kum ka jingbeh jong ka irbah irsan, bad la pyndap ïa ka ïing baroh kawei ha kaba ki ïashong. Nangta la paw ha ki ki thylliej kiba kum ki jong ka ding, kiba la pait pnat bad kiba la hiar halor uwei pa uwei na ki. Bad la pyndap ïa ki baroh da U Mynsiem Bakhuid, bad ki la sdang ban kren ha ki ktien bapher bapher, kumba U Mynsiem u la ai ha ki ban kren. Te la don ki Jiw kiba shong ha Jerusalem, ki briew kiba riewblei na man la ka jaitbynriew hapoh ka bneng. Haba ki la ïohsngew ïa kane ka jingsawa, u paidbah byllien u la wan ïalum, bad ki la kulmar jingmut, namar man la u briew hapdeng jong ki u la ïohsngew ba ki la kren ha ka ktien ka thylliej jong u hi. Ba ki la kyndit bad sngew phylla, ki la ïa ong, hato baroh kine kiba kren kim dei ki nong Galilea? Te kumno kein ngi la ïohsngew uwei pa uwei na ngi ha la ka jong ka jong ka ktien trai? Ki Parthia bad ki Med bad ki Elam, bad kiba shong ha Mesopotamia, ha Judea bad Kapadosia, ha Pontus bad Asia, ha Phrygia bad Pamphylia, ha Egypt bad na ka thaiñ ka Libya, kiba hap hapoh ka Kirini, bad kiba wan na Rom, ki Jiw bad kiba la kylla sha ka niam Jiw, ki Krit bad ki Arab. Ngi ïohsngew ba ki ïathuh ha ki ktien trai jong ngi ïa ka kam phylla jong U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 104. Ko Trai, to phah ïa U Mynsiem jong me bad pynthymmai ïa ka dur jong ka pyrthei. To kyrkhu ïa U Trai, ko mynsiem jong nga. A Trai ko Blei jong nga, me long uba khraw shisha, katno phi u jait ki kam jong me ko Trai. Ka khyndew ka dap na ki jingthaw jong me. Ko Trai, to phah ïa U Mynsiem jong me bad pynthymmai ïa ka dur jong ka pyrthei. Me shim noh ïa ka mynsiem jong ki ki ïap, kin phai biang sha u khyndew na uba ki la mih. Me phah ïa la u mynsiem bad la thaw ïa ki, bad me pynthymmai ïa ka dur ka pyrthei. Ko Trai, to phah ïa U Mynsiem jong me bad pynthymmai ïa ka dur jong ka pyrthei. To ka burom U Trai kan sah junom, to U Trai un sngewkmen ha ki kam jong u. To ka jingpyrkhat jong nga kin sngewbha ïa u, ngan shad kmen ha U Trai. Ko Trai, to phah ïa U Mynsiem jong me bad pynthymmai ïa ka dur jong ka pyrthei. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 3 haduh ba 7, 12 bad 13. Ym don uba lah ban ong, U Jisu u long U Trai, lait tang da U Mynsiem Bakhuid. Te ki don ki sap bapher bapher, hynrei u juh U Mynsiem. Ki don ki kam shakri bapher bapher, hynrei u juh U Trai. Bad ki don ki jingtrei bapher bapher, hynrei u juh U Blei uba pyntreikam ïa ki baroh ha man la u briew. Ha uwei pa uwei la ai ka jingpynpaw U Mynsiem na ka bynta ka jingbhalang. Namar kumba ka met ka long kawei, bad ka don bun ki dkhot met, bad baroh ki dkhot jong ka met la ki long shibun, ki long tang kawei ka met. Kumta ruh ka long bad U Khrist. Naba da uwei U Mynsiem la pynbaptis ïa ngi baroh sha kawei ka met, ki Jiw ne ki Grik, ki mraw ne kiba laitluid, bad ïa baroh la ai ban dih na uwei U Mynsiem. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 20, ka dkhot 19 haduh ba 23. Ha ka premit jong kata ka sngi, ka sngi nyngkong jong ka taïew, haba la khang ïa ki jingkhang hangta, haba la don ki synran, namar ka jingtieng ïa ki Jiw, U Jisu u la wan bad u la ïeng hapdeng jong ki, bad u la ong ha ki, ka jingsuk ha phi. Ynda u la ong ïa kane, u la pyni ha ki ïa ki kti bad ïa ka krung jong u. Te ki synran ki la dap da ka jingkmen haba ki la ïohi ïa U Trai. U Jisu u la ong biang ha ki, ka jingsuk ha phi. Kumba U Kpa u la phah ïa nga, nga ruh nga phah ïa phi. Ynda u la ong ïa kane, u la pyrsad halor jong ki bad u la ong ha ki, to pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Lada phi map ïa ki pop jongno jongno, la lah map ïa phi ïa ki. Lada phi pynsah ïa ki pop jongno jongno, la lah pynsah ïa ki. Ka Gospel jong U Trai.